Ngin peteng yagane ka jing syakri hagane ka step daga bangin ya salang naka jingruai naka him namba ka banangkang. Padhatin jangane ka jingruai. After this hymn, may I request Mr. D. Sirkar, the Hindi teacher of TJSM. He will lead us in Bible reading and prayer. The scriptures this morning that I want to read and encourage our graduates, those who are going out, are taken as follows. The first scripture, Jeremiah chapter 29, verse 1. Jeremiah said, "For I know the plans I have for you." This is the Lord's declaration. Plans for you, your well-being, not for disaster, to give you a future and a hope. Shall we bow down our heads in prayer? Precious Lord, our Heavenly Father, we thank you that you have added out of your grace another day into each and every one of our lives. We thank you for this special morning where we see these students from the Thomas Jones School of Mission who had been striving, who have been working hard to see this great day when they will graduate and they will be somewhere serving you with their whole heart. We thank you for the parents, those who have trusted us, and they had put their sons and daughters into this esteemed mission school, Father. We look forward, Lord Jesus, for your great hand to be with them each. For we ask all these things by faith, knowing that you have already answered. In Jesus' mighty name, Amen. Mentangin puai pat syakawai pat ke benta, kata galongin yo ya ke welcome address, dan ke cingkran pediang, ke liang jong principal jong ke TJSM, dengan sungai bahaban khat pastor Apri, panshim ya ke benta ke jong Reverend Chairman Matbaro kibedon lang nagabakong gani kapor jong kajing syakri. Ngayang ang ni nagabenta man ay gani ka welcome address lane kajing kran padiang. Ni aingo iublay na margani ka singi ka pagkerpang ban ngisu kemenru nadu kajing don rengkat jong i chairman hi jong ka managing committee i Reverend DH Malang ibalay kloy ban don rengkat lamban ngi hagabakum kani kasingi ka pagkerpang. Ngi su kemenru ya kajing don rengkat jong i Reverend WP Marbanyang ibalong i moderator jong ke KGP Assembly. Ngi don ru ang ni Reverend S Dingan ibalong i Administrative Secretary jong ke KGP Assembly. Ibadeiru ban pej ban kami ban in charge ya ke Mission and Evangelism Department. Hagbakum kani kapur ngi don ru ki staff ki jongi kiba ngien le burom hakni ke service kata i Mrs. S Marbanyang i Mrs. J Rambai bat kumjo itimlusan M Marwen.
Hagbakum gani keporngi priang sobaru. Ya ki students ki jongi life hun reungut ki badang shu join yodang wan menen kasngi. I priang sngobha ya pi sha ka Thomas Jones School of Mission. Nya inguru yo blay nang matagin teaching ki non teaching staff jong ka teachers embaro. Ki balai don rengkat lembat ngi. Nang ta pat kerpang ngi priang sngobha. Wat laki long students ki jongi henry kade sngi ke kerpang ke jongki ya kini ki life hun reungut ki graduates ki bangin felicitate hani ke program ublay un yalam yangi ublay don rengkat lembat ngi balada jawa yang hukum kelet ya no on pediang sngoba sim ya gane bangi pediang sngoba ya pi baro syakani ke jing syakri da ke jing kemen ku blay shibon Pat mentagin poi pat syakawe pat ka benta pakata kalong bengin yo sngew ya ke jing krant Nakaliang jong i moderator jong i jong a KJP Assembly pada de Reverend WP Marbanyang. Pada syawai ka bangin yo i ka jingkran na moderator jong i nirwai biang na ka him namba kabaar. Na ka him namba kabaar. Reverend Chairman, Principal John Kaneka Thomas Jones School of Missions, Reverend S. Dingan, belong Administrative Secretary John KJP Assembly, di Pekru Kaneka School, nang ta ki Court Managing Committee, ki staff but non-teaching staff, da ki Pastor Baro, nang taki kemi ki kpa bat ki nong mi kmat na ki balang be fer be don bat ki nong Christian ni sponsor tam na kam ta jong pi ki student ki bel pendap ya kena jing pule bat kum juru ki ba sedang ban join menta ha gane ka Thomas Jones School of Mission kong seban ai ku blai pi baro agar teng batiang tam jong try but unong penim bi jong Yesus Kristus habai Reverend Dorfi balong i principal pun yang pendap yang ada kejing kemen bangun yok pada don rengkat ha kene kejing lek burom na ka benta ki live pun rungut ki student ki bal pendap ya kejing pule bat kumjuru na kamta kini ki bandang join mai hagan kesngi dengan sebab kalong ka burom yau blai namar ka jing I ba ka jing snei ka jong u bangi ka balang hari khasi bat jantia ngila roy bat ngila nang yak seprang wala ka don ka jing hiar jong ka jing long mun sim la seng knangi ka ke school ban pen ken mau ban pen sa ken mau yau Thomas Jun Warwan nang kong ban yalam ya ka gospel ha kan dikari ke bi jongi bat ba kito ki bas ngau ke jing khot utrai bat ki ba angnut ban sekri le ban trei ka commission la kalong ban trei ki missionary shabar jongkari lane ki mission worker kum ki Bible man Bible woman bat kue-kuelu. Kini yo ban pentubit. Da kabakiwan kene ke school. Ban yo iki cingkai. Kiwe day bat kikam tre mission jong kabalang. Kata kalong ke keba ngai ba pi kine ki bala pendap ke di cingpule. Bat kemjuru ki bandang sedang ke cingpule pin kam so tu. Bat ham sempang. Hakaba kumno pin le lani pin trei bat rengkat ki jing
kiba pidai ban ya kendu laga long ke jing pule lane ha ka jaka ka ba la khot e phi ban tre ha nak ban ta jong phi kiba la pendep ya ke jing pule ha ka bangin sai ru ki sarpit ha phi wei pai wei ngai ba ka dei ke jing pen sneu ka jong blei ha ka do nu jong phi ba pinjit ya ke ne ka kam ban penbiet ilde ha ka jing tre mission jong ka balang ban ai ku blei ru na kam ta ki kmi ki pa ki le don kat hang nel dan ki balang le ki ta ki ba sponsor na kam ta ki ba pule ha ka ba pule kristian la sha sup hai le ki jong ki khun ru ban pule ke ni school na ka ban ta ban tre ya ka kam ke jong blei do blei non ker khu ye phi ban no yarap phi ha ka ba na ya ka ban kiet ya ka kam ke jong blei na ka ta jong phi ki ban rang stang pat ha ke jing pule de ka long se ke ka ba ngas skukmen ban yo i ba men ta ki don live hun rungut ki ba dang wan ban join ka ba pira thang bat ang nut ru ban tip shu shu lane ban su thu lane ban yo e ka ta ka jing ka buj lane ka lan kum no ban trei ban ya lam ye ka tin ki jong blei lane ha ka no ka benta tu blei ru nang ker khu bat don kat bat phi ba pinang la ban yai sha ke jing e bat le jing mut ile de bat ka ba ai ti ile de ha ka jing penya ka jong blei ngai bau blei un ker khu un don ran kat bat phi ha ka pa pin salek nang ne phai men ta la ki jong ki sinong ki balang ki ba phi don man ma ban tip hang nu u blei khot e phi ya ka ban trei ya ka kam ka jong u la da ka dei ha ka nu ru ka benta nsu ka long ka buram ka jong blei namar ka ta so isin pan ai ka jing ker khu ka jing ker do ya phi bat ka jing khu lei ya phi ha ka ba pinang ya shopran kum pa pila yo ka jing ti pila pule ka kam mission yo ka jing kai ne ki nong kai ka i ki jong phi pendon kam ya ka ta pendon kam ya ka ta ka jing im jong phi na ka benta ka buram ka jong blei wat shifting wat du jing kermen dari kenmang dari pai kemat siap utrai unyalam ad unpli kalenti api bahang no ha ka ba pitrei kanwan kan penmi ikiso dari da kejing ya ba kejing am ba kejing wai tu ublein kur khu ya pi baro bat ya pi ki kmi ki pa ki lewan knang na lagi jong ki snong man wan xiao lagi jong ki khun bat ki hinga sam ki jong pi bat na ka benta jong phi ki nong kai ki ba i ki ba tre si tom ko ma i hang ne ki don ki ba tre du ar phusan snen la dei ban ra ke jubili no dei ban ke jubili jing kai ba ar phusan snen ten rei ka taru ka song ka jing perkhat jong ni de si ki don ki ba perkhat om da don kam e ka ta ka jubili ha ka ni ka perthei ni perkhat kam tam na kam ta ka jubili peneng ka jing kemen ko trai mai tu boleh nang kerkur ya pergi nang ikai kita ideal de ha ke jeng ikai nak menta ki nong pule ki ba pi ki lami nak ti ke jong pi ba ai jeng ikai ki ba tre ki pun ki jakak mlang nak sedang ba pinang yo ki mat ke ba ke dia boleh nang kerkur ya pi ha ka ba kham tam ba pinang laban ai ke jeng sekri ki por baro nak menta itu baru ki ban pule hangane ke school mission jong ke KJP assembly ublein kur khu na kamta kapuram ka jong u amen dengan sengap haban khat ipsta dengan balong komi administrative secretary jong KJP assembly in charge ru ya ke TJSM in one stage khamat banai ke jingkaran katukan ni pada haden nang ta bin ba in yo ruban sam ya gene ke jingai sengap ha kicong na kabading kong ngi penpau ke jing ngau kabading kong yo blei yo ene kapor kaba
Kodor. But like Shadia yang bangan sam yaki prize naga benta jong fi kiba pi pendep lengba ka 1 year certificate course but kum juru ka diploma 1 year course 2 years course di ngala ban ong bakani kalong ka ski ka bakaman na ka benta jong fi ki lai pun ringut kiba pendep ya ke jeng puli ke jong fi ngakan mau ka por ka ba nga graduate na ke jeng puli BD ke jonga ka pendapi nga ada ke jeng kemen ba kalong ka por ka ba kerpang na ka benta jonga ki ba ying at sam ki ba wan senran nga graduate na post Rampu College ngila ya late da ka train da ki khat ngot so kemen hatu kata-kata badah ka por ka ba ni sedang ban facilitate yang ni ban ai ya ki degree na ka benta jogi kawan ke jeng mot ke jeng berkat anga try melelam lengba ki lai senam chiteng adu ka por ngai senam chiteng ke jeng puli bidi jogi melelam lengba ki lai senam chiteng ngatap te ke jeng sngongo bat ngapuru haladi ke jeng kli try nang ni syakmat next what will be the next ke ka sinjam jonga nang ni syakmat pan ngatrai na ka benta jong firu hisnam asnam pidon hang ni piwan de ke jeng rem banton hari ke jaka bakan ko ke jaka ka ba saindur na ka benta jong fi ki kun samla hape pi tenrong ya ki kam jong ka mission jong try ha ki palang lani ki jaka ki baper but kalong kasi ka pakaman but pilaban kali ka next yang nang di syanungan poy ka ikakam ka mga tray the one you have trusted since the beginning that you are here uta ubahilai mo one yalam mi pin adu ka senjam ka bening kong hang ni hadu ka ni ka singiu blele arab mi pi nang ni syakmat unyalam mi pi probably san riu ko mapen kan mau ini wang syania au try wat namle syania kalau jing syampang alekin di paro don play di unyalam ya kelti ya jongfi he will make your path straight unyalam ya kelti ya jongfi namar kata ngatap te kijing kemen na kalian jong KJP assembly banyu i ki kun samla nu snam snam bagi mi syakmat kentei ban senrang bagi ni kilong kita kinong yatrelam ban don hakil khatre na ki mission ka bakapalang ka don kam uble na kerkufi a big congratulations na benta jong fi parok lai pun reward but kum juru na ka benta kini ki incoming students for the next academic year kemut lai pun reward kin beteng biang ya kena ke journey that you have been with people adap banjai mafi kemut kinang beteng uble na kerku na benta jong firu apa pi wan hang ni pi wan ni dak tak mensim pi ton ke jing terang ton ke jing sliang ba ngantrei na ka benta ka kam ka jong play ti kublai shibon kini kilong kentin ki bang ai men sim na ka benta jong fi mi nang ni da ka jing reham men sim u try re rap nga and he will be my guide u teu no yalam jonga ha ki benta jong ka jing yai lenti u blem kerku ngam ta ka buram jo amen.
Takenang benam Islam tangin poi syakawai pat kabenta kata kalong binyo ika jingruai kerpang nakaliang jong ki abu yang student. Bakat ba kini ki student ki jongi kidang pengimban a jika jingruai ngekerpat ru ya ki volunteer na de ki yucha bikin sengo bahaban pediang na ban lum ya ki jingai ngo hakane kapor. Play bakra ki kamba pla hangi kapa ban raya gospel Melayu nang ni yin dunia yaga ima jong ni Amlaya lam yangi Chimpen imbi lapli nanging imbi banyai saki banyalap kerteng jong uhi ai warya rap yangi atrai tang naming in yokabor temai yak kendan buram yublei kat badang imhaka Kajinggu burung bakrau kandong tang ya ublei Shendang dingin di banyalap syakiwei Toya lam yanyi akrai babha Yin yen skem bantay nong rim ka ching shishan Tuwin siyat boryagi aplay Kakam chong mingin nang yekrey Malay siya keleng ki jakan Yu Jesu Kristu ngin yay plan Israel tu dagor priu ngim lang Hangi atrai human sim topan Insan chim long met bat men sim Dakin ublay mangin yain Kajinggu burong bakrau kanlong tang ya ublay Shendang dingin mi banyalap syakiwei Toya lam yangi atrai babha Ngin yen skem bantay nong rim ka ching shisha Jingi kay bakrau ngiyop yan Jingai chong mi kadapyan Tupen janai mami yangi Ngin yai minot bat yai imski Banwa shua yak matuble Katong jing jom bangin yo nuble Kamram jongi haka pertei Bangin pendep jing tu ublei Kajinggu burong bakrau kanlong tang ya ublei Shendang dingin di banyalap syakiwei Toya lam yangi atrai babha Ngin yen skem bantay nong rim ka ching shisha Tana kabenta kini ki cingaingo kepengilaya lum ha kini ka por ngasnge baha ban kerpat itmem san bu phang ban duai ban pengkentang kini ki cingaingo Dang ini doai. Kajingu wat kaburo mi ai siya may ablay. Namat kajing dorengkat kajong may. Bat kini kapor kabakentang iya. Kamtam ablay lingba jong kini kapor. Bah
kum ki syakri ki jong meh barok lai pun rungut ki bela pulih hak ni ki jaka ablai bat ki layo sisa ablai jing start jing sempang bagan jablai ling ba jong meh bat ling ba jong ki no hikai ba ki jong ki bat ngida duai ru try ni ka por ling ba ki ni ki jing ai barit sega kam ki jong meh tu nang ker khu tu nang penroi ker hai ya iwei pe iwei bela peno hak ni ka por ai ru bagani Thomas John of school kanang ya seprang da kabor ka jong meh kerku ya iwei pai wei ro ablai ibala penno akan ka por bat tu nang yai kerku ya ki ba kin nang la try pendan kam hak ba penyai be ya ka ni ka school sngau gi jing khat karpat jong ni ka por dan Jisu ngi pan gi ni baro amen. Pankerpat i pastor Reverend NWP Wardri bin sngubha banbu ke cingduai ke bakerpang na ke benta jong kini ki student ki jongi ki bala pendam pat kumcuru na ke benta kini ki student ki jongi bewan ban join na ke benta jong usnam arajar arpunriu pat kumcuru jong usnam arajar arpunyau tengkerpat i kini ki student na du ki ba ki incoming pat kumcuru kini ki outgoing student bik sngubha panye. Ngene doai. Ublay ukpa jongi bahapening. Ni aingu yame ablay. Hagane ka janmit malpenyo hangi yagane ka program ka bakerpang. Hagabay day bat kane ka school Thomas John School of Mission. Iwan ra hame ablay ya kene kesong kabahapo jong kene kesong la tap ya kene ke program School of Mission subha ablay ban kerku ya baro akibanta akibatan apo jongka kibengalayo ya kapan pendep hagane ka janmet kam kerpang ko kenrabi nagabenta kini ki student kibala day ban mi no nagane ka Thomas John School of Mission ban lek sekapertai ban yalap ya ke gospel Tribe but blay bisney giwan kamat jome. Sungpa ban lauran kadro. But kibahaying kibasem kibiwan ya kapan ya kemen ya sungpa halang rengkat akan ikasngi. Bikin lipai nange selgi jing kisem. Nak jing sok jing kemen. Daker au blay. Nak ti blay ke jome kelinti ai ke jongki. En poisok poisain selgi snong kitau kejaga kebakisong kisam. Tribe but blay bisney toker kuku kanrat. Ya barok ke kimelayo ban pendep. Hagane kasi. Sioi kabangu kejongi ku kanrat. Kerteng tribe unong penim jengu Jesus Christ. Ngingu ngidam ngipan. Amen. Temtangin poi saka cingkran lempa jong Reverend Ardakar iban a yaka vote of thanks but ngakarpat i pastor Ardakar bin sim yaka banta ka jongi Hagapaning kong mi aingu yu play kum ke school. Ya kepala pelak yang ikum ke school bangin yo ban pendap. Ya kene ka academic session bro sisnem. Pat kum juru yang aingu yu play. Kabo pelak yang ikum ke school bangin sedang temai. Ya kene ka academic session menta usnem. Ngai ku play ru ya i kongsan i jongi hagane ka por. Reverend WP Marbanyang belongi moderator jong ke KJP Assembly. Ai ku ru ya Reverend S Dengan i belongi Administrative Secretary jong ke KJP Assembly. Baraga juga poru ngai ku ya ki nong mikmat
kibana ke Sokra Mausmai district bat Balang Umdut Majai ngai kublai ru ya ki laingut ki syakri ki jongblai kibala no senyang shibun shisha sika kamu kenrat ban syakri ya ke skul arpusan teli kisnem kilong ki maumer kiba koridor kabanginem la aklet su mangikum kinong hikai bat kumju ki student ki jongi ki belayo ya ke jing syakri na phi ngai khubleiru ya ki bahing bhasem ki kime ki khpa ki sponsor ki nong krishan jongi student ki jongi kaba ma phi ki kime ki khpa phila long shisha ki nong yu ijngai ban sngu ya ke jing khot ke jong blei ya ki khun ki jong phi ngai khubleiru ya phi ki student kiba iit ki jongi kiban sami no nakani ke school ke jongi haga jing perkhat ka jonga kumunong hikai manlo snem ngaju sngusi bar ngaju temang gamen sim nganget kino hikai ke jongi ru kinlong kumta bar kumjuru nga ai khublai ru yaki teaching but kin non teaching staff haga jing yalam jong principal ba iit ki jongi kaba kumni kumba phiyo i menta baki ai ki long kiman kadai naga jing yarap jong ki teaching but ki non teaching staff but haga jing shampang ga jing start jong principal jongi te to ka ublayon kurku yangi iway pedway but ublayon nang yalam yangi hakis ngi ki por ki badangwan bangin ang la ban roy kum ka school naga banta ga burum ga jong blay amen. Pat sajisen ngesngeu ban ong naga banta jong kini ki student baro lai pun ringot ki ban sami menta ka janmet selagi jong kisnong bat ki balang ki jong ki dan tang kawai kumba ipas NWP Wartri la da banbu ke chingtuai ke bakarpang na kumta ke chingyada ha ke ba pinmi shaki jaka ke ba pi pin dai trai ba kanmau bu blei udan hajan jong pi sngeu i ke banong ku blei sibon na benta itu inong thau jingruai jaka sur ke ba pi pirwai ka kran kham jam yaki kam ke ba pi pin se yakando nang ne shakmat patang ke wei ke bengi ju ya sngeu barabar ngakwa ban kentu ya pi mar menta ke sngi pin mi no bakan mau anda pin poi ki jaka tre ki chong pi ke ba pi yo i ke ching hikai na ke school ai ba ke ching hikai ki ba pi yo kan long ka khubor na ke benta chong pi gin pedwai ke jing shakri ke ka por mengin yerwai lang dak tu ka him number kabalai pad hadin chong ni ka chingwai ngasngeu ba ban khat sachisin ya i moderator chongi balong ru ku kongsan na ka sngi bin sngo ba ban duai bat pelaj ngi lemba ki chingker khu panwai Ngai ngui me a blai long try beren bor os im halor baro try jong ka balang bat jong ki met ki ben sim ki jong i namar kan ni ka por ka kentang yo i ha kan sngi ayu paniro bat pendon bro me wai kerpang na kam ta kini ki student ki la pendep ya ki jing pule jong ki Agwi day bat ka kam an yalam an trei hakalan kha ka jong me nim lai ngi lem ki ching khu ki jong me a play bat trai ru ki ching ai a ka jong Jesus Christ bo trai ka ching i ba jong blai bo pa ki ching slok ba thiang jong mun si ma khu ki nei blong lai wi ki nong lem bat ngi ki ta ru ki bes kri me ki bla sau dong jang ne prathei na mun ta bat si ki bom ju kut a